khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Seng Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, Nongpoh Circle, hynne ka step ka 26 tarik Naitung 2025, ka la ïoh ban bat ïa ki bar jylla kiba mut ban wan trei bylla sha ka jylla khlem ki kot ki sla kiba biang na ki labour bad police verification. U Bah Donboklang Kharbani, President ki HNYM Nongpoh Circle, u la pynpaw ka jingpynrem ïa ki pulit kiba ap ha ka check gate kaba don ha Byrni, namar kim ju lah ban peit ïa kiba wan rung ha ka jylla. Shuh shuh u la ong ba ka seng ka la phah leit phai biang ïa kitei ki bar jylla sha ka jaka ba ki wan. आपका उम्र कितना हुआ? 25। कौन सा महीना में? जन्मदिन कौन सा महीना में? सबका दो, सबका, सबका, सबका निकाल। और सारा। Na ka liang ngi seng HNYM Nongpoh Circle, mynta ngi la lap ïa kine ki bar jylla kiba wan kiew mynta mynstep, por 6 baje, ki wan kiew biang mynta mynstep khlem ka kot ka sla, tang kawei ka kot sla ki don, don ka Aadhaar. Ki nong ki, dei, kim don mat ki ka, kim don hi re, ki ro. Na kata ka daw ngi la ïoh bat mynta hangne hapoh Umsamlem. Kine ki bar jylla, ta ka daw ngi bat hangne mynta ngi hap phai beit ïa kine. Sa kawei ruh ngi sngew ba kwah pynrem ïa kane ka check gate ba ka don ha thaiñ Byrni. Ba kim ju check ba eh da. Haba ki kylli mynne ïa kine ki bar jylla ki wan hangne ki ong kim check, kim don ba check na hangtei ki ong. Em, kim don ba check, kim don mano mano ba hangtei hapoh infrastructure gate. Nangta ka daw kine sha ki ïoh ba wan buhai beit katba mon, ki wan rung katba mon, nangta ka daw tang kane ruh ki police jong ki ba peit ki check gate ruh kim lah re ban peit bha ïa kane te kine ki seng bhalang lei. Kano eh lah eh peit ha man la ka por, man la ka por, man la ka por ngi ïa peit ngim ïa lah re ban peit ïa kane te. Tang kata ka daw